U Trump uong lada om sim ya ka Greenland da ka US en sim no da ka Russia la ne ka China ngi kamai pisa da ka thma hadin bo ula perkhat slam halor ka jing simbor jong ka Amerika ya ka Greenland na ka benta ki daw jong ka jing ya dari u Presiden Donald Trump ulo ong ha ka siningkong balada ka US kam sim ya ka Greenland ka Russia la ne ka China kin sim ong katrat patai kubor naka ANI ka Greenland ka badon kumbas tanpo nyau hajar ngut kinong song snong ka sya yada ha ka Denmark ha ka ba ki sipai jongka ki kamrit ban ya ki sipai jongka US ka badon ya ka tem sipai ha ka te ka dolonong u menteri rang badu jongka Denmark u Mette Frederiksen ula maham baka jingsim ti jongka US ya ka Greenland kala ban aidak ya ka jingkut jongka NATO kat baki nong Greenland ki penpau bakim kwa ban sya penyaso bat kari Amerika ladang ngim sim ya ka Greenland ka Russia ne ka China kan sim ya ka Greenland bat ngam sim la elat ya kata banjia ngas ngau tenat ban yate bat ki Henry ha ka we ka rukom ne ka wepat ngin sayo ya ka Greenland ong susu u Donald Trump